Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Na marketing nang snew kesurok nong stoin mawet kham tam ha kini ki poslam kapalawan ra ya kajing sakut ki kali bat penthut ya kali kawan ji pat ba kala pelong ya ki katu kan ni ki samlarang ba kathan mawet ban let ya kendo UDC ha kate ki jingle ya kendo UDC ha ka khatwei tri unai tong arajar arpuar ki samla kathan mawet kila kentu ya UDC ba un pha marmot kerke ya kesurok nong stoin mawet kapala snew shba palan bat kabala ban ap jingmaru ya kipat ba bayat bayang ling ba kate surok kita ki samla kila kenturu ke sarkar bat kumju ya MLA kathan bakin pun kloy no ban sna ya kate surok kapala mang hadu komba arpulai kilometer kenang bakan pensuk i kipat ba nong lek nong wan dagawai karai nagalian jeng ikom ki samlarang ba ha ka bani don kumba san remut iba don ke jiki klik na kamta ke jiki jong ki pai ba jong kadong berkathan ha ga bedai bat ke jisniu seba kolak jong surok mo ai kumbalong ha kini ki khendet banai khamtam ko banai jun bat mantau julai te dakawai ka jingmut na kalian jong ni la bok ka jitha bat mata kasi ni la yo ya ka ban ai da ka jitha sha u deputy commissioner jong west Khasil district wan persno halor kani ke jiki nomor ni sutu ba kajing ki jong ki pajba jong kadong kathan mo hoi le si ladangin ya kren ka jengai sebab palat bat ka jerong sebab palat henry ka ke ban kalian jong ikum ki samlang ba niwan ne kalong ni sutu ba kadon kajing sakut kali khamtam hakini ki khendiak si ki ban sawan katkum ka jing ki jong i te halor kani kanong rem na kalian jong i kum ki samlang ba ni bo ya kani ka jing tha hakmat jong DC ba udai ban ai ke emergency repairing bat ban panbha ya kane ka surok haswa ba ki pajba jong kadong bat kathan kinmat ya gejing bat ka soksat khamtam hai badai bat ki pajba ki ba wan yo ki ba wan han ba wan don kam bat khamtam ki nong pang ki ba mi na ki than mo ya ka ban wan hang ne ka nong stoin ka bolong ka district hat batar jong west Khasil district te ha gejing kan du jong i ha ka badai bat kane gejing ni yo ban pan snow bat ya kan mat bat u kulit du jong ka district bolong deputy commissioner kena kalian ngejong ula aingi ya ka ausuran bat ula kular ba hag bede bat kene gijing na kalian kejong DC unsim kejing klik bat ban phone bat ban pentep bat mentha saka PWD department ba kadai ban ai ya kajing maramot lane ke emergency repair bat ban pek hag bede bat kene senang ba ki pajba jong kadong ka than mo kinyo ya ka ban like na kene ka jing ka baki ya kenduk mentah na kalian kejong ngidap da kejing semua komen ha kabede bat ko kubor ba ya kene ka surok nong stoin tu mo niyo art play kilometer katkom ka jing ya thok jong ki katto kan ki durang ba ya ka bana kalian kejong ngimpat di ya ka kam hadu menta ba kala sedang bertrai hanrai ki snow ban ai kublai ya u amal jong ka motion road ba jigur makhong bale sidai na ka jing trestom jong i ba menta nila yo ya kene ka arplay kilometer hoi ngimpat yo iya ka kam balano en sedang rengi kentu ya ka sarkar leng ba ka di PWD department ba khamtam ya MLA jong ka motion road bon soba ya ka ban lek kloy na ka menta kene ka arplay kilometer na ka ka dong ba ka than mo khnang ba ka jing yo ya ka te ka arplay kilometer le se ka long ka jing mentoi hoi wat la dengim yo hadu mo rengi yo marsiteng te kumboong ba ka jing don khendiet ka khamla ban ya kubom don lane something is better than nothing ini ai kublai ya kiji simpia jong MLA jong motion road ban kerpat baun dai ban sedang kloy ya kaneka arplay kilometer nang ta ka surok nong stoin